U Symbud Myntri Rangbah ka jylla uba bat ruh ïa ka tnat kam poi ïing jong ka jylla u Bah Prestone Tynsong u la pyntip ba u shipai Border Security Force uba don kti ban siat ïap ïa uwei u driver truck ha Pynursla u lah ban shah beh shisyndon na ka kam. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor, Bah Prestone u la ïathuh ba ka aiñ jong ki shipai BSF ka khlaiñ bha bad tang hadien jong katei ka jingjia shah siat ïap ïa utei u shipai la shah suspend kam shipor. Phi kaba ïadei bad kane, nga ong phi ka aiñ jong BSF ka kham eh shuh shuh wat ban ïa ka aiñ jong ki police lade jong no jong no. Ki la dep suspend. Mynta ka dang ïaid ka jingbishar, kato ka tribunal jong ki. It seems they may be even terminated. Kata ka aiñ jong ki BSF. Kaba eh haduh kata, te kata ka dang ïaid shakhmat. Kaba ïa kito kiba ïoh ki la dep suspend shuwa immediately. Nangta ka dang ïaid kata ka jingbishar jong ki ha kaba khadduh ki lah ban shah terminate. Phi na ka liang jong ki namar ki don na ka aiñ. Na ka liang jong ki ruh ki ïaid, kaba dei ka tribunal, very tough, ki la shu, ki shipai de ki shipai. Ki don la ka jong ka tribunal jong ki ka long very strong. And then mandated also by the act itself. Te na ka liang jong ka court kaba ngi ïaid ngi mynta ka dang ïaid. Ka ïaid lang simultaneously. Shim ïa ka kabu sha ka lawei kaba koit ba khiah da kaba phi wan mynphah peit bad shah sumar ha ka The Shillong Heart Clinic kaba don ha Nongrim Hills, Shillong. Phi lah ban shu phone ne phah message ban buh por ïakynduh bad u Doktor Synrang Batngen Warjri, u doktor ba la pyntbit ha kaban sumar jingpang klongsnam. Ka klinik ka plie man ka sngi lait noh ha ka sngi U Blei, naduh ka 11 baje mynstep haduh 6 baje janmiet.